Ki pulit ka East Khasi Hills ki lakem ni uba 11 Dakar President juga HNYF National Youth Front East Khasi Hills District halor ke jingkynnoh dan keti balum pisa na ki trok kit mar bakit palat pun na ke jingking dam site da ke balum pisa haduk khat san spa kawei ka trok kat kum ki khubor pulit la yathu ba ya uba 11 Dakar la yok kem hak sngining kong da ki pulit kalaj umkhra police station ha ka than pok se kat kum ka khubor ki pulit kalaj umkhra police station ki la register da ka suwo motor case persya ya uba 11 Dakar halor ke khubor bat ki video bala saphyang haki social media ki ba pen shisha ya ka jinglum pisa une unong yalam seng bhalang na ki trok kit mar ba un yarap palat bakinyat na ka jingking dam site hakini ki khubor bat video la yo sngoru ya ka jinga kran hapdeng uba 11 Dakar bat uwei ubreu ba kamyalade kum nong khayi ba ya penbet halor ka jing penyat ya ki trok kit mar na ka jingking dam site bat ha ka jinga kran uba 11 Dakar ula kran da ka ba shai ba ulapan khatsan spa ka we ka trok kit khaw FCI ne ki we ki maru kaying ka shari Meghalaya High Court kalabatha ya ka sarkar jala ba ka deban perkhing ya ka jingya jung ki trok kit mar na ka jingking dam site namar ba ka jingking kalarim bat kamla kardashu ya ka jingkien ka bakhya kaying ka shari kalapan mi ka hukum batang ki kali ki bakit khya hapo ka ship hautan kila banyat na ka ni ka jingking